Kohanmen ko para Hadrai Jesus Christ dangar singi baladep ni rakhe ya ke Christmas balakha yaunong pan im jungi ha kadanut ha kaying kasem bad ha kajung im bamarwe jungi ha kasngi Christmas barakot ni pan kre ge jingbam ki cake ki sweet meat ki baper ge jingbam ki jingbam ki ba pan kre akapor Christmas ki dang tam bad ni bam ki hadin arsingi lai singi bad penlod ki namar ki de ki jingbam ki bang pan kre kerpang na banta ke Christmas ngim kwa ya kito ki jingbam bakin long ki basap dai da mata gadau ngibu ya ki ban ngibam ki hadin arsingi lai singi bad kumju ha ka jing im mensim ka jungiru hadin ka Christmas kabalang kabu kerpang ya kine ki lai sauteli ki sngi kraw ki sngi khuj na ka banta ka jing im mensim ka jungi kumba menin ngila rakhe ya kasngi buram jong Stefan bokhuj kumu martir benengkong jong kabalang ni puson sepang ka jing it ka jing u ka jing IT ka jing u ka jing kloi jing u ban IT ban pai la ka jong ka jing im damata ka sngiru sachi sen ngiwan ban puson sepang ka jing im jong Yohanes Baptis jong Yohanes bokhuj ubadai apostol jong u Jisu telah syaipat ngin sarake sakwe pat kasngi buram ka jing syapan yap ya gitu kenlung ki badang loi kine kide kita ki lai sauteli ki sngi khoj ka bakabalang kalabu yang ayapi bangin pusan bangin bud din ya gitu ka jing im jong gitu ki rukhoj ngiti ba Yohanes bakhoj udai we na ki apostol jong u Jisu but yaune u apostol bi jong Jisu lakhot kum apostol jong ka jing ngiti ba balei lakhot ya u apostol jong ka jing benengkong namar ba u Yohanes bakhoj u im ka jing im jong ka jing nado basdang hado bakut jong ka jing im ka jing u nang dapat ngiyoi ba Yohanes ha ki jing tho ki jing u barakhot u tho khambun spang ka jing kabalai pat omdei tang bo tho kata ka subject jong ka jing henrei u hikai u korpat badu kring yangi ki khon jong blei ki banget ki babut ho Jisu ban im kata ka jing jong ka jing dei nama ta kadau bangi khot ya u apostol jong ka jing ngitibru ba u Yohanes bakhoj u badai u apostol jong Jisu we na gil khar arngot ula tho ya ka gospel ka basau ka gospel jong Yohanes ka bangi pule menta kasngi dang chu pule ka gospel ka basau hana ki sautu lagi gospel ka bangi dan ha ka balang ka jungi nang tapat ula tho ya kasiti jong u kasiti jong Yohanes but don ki baong but katkum ka jing hikai jong ka balang ka jungi wat ya ka kitab jing penpauru ula tho da Yohanes kine kita kikot lane ki kitab ki ba u Yohanes bakhoj ula tho kumunong bud jong u Jisu u tho ya gospel jong u namar ba ula tip hok ula tip shai ula yoi bat ula yomat ya kajing im jong u Jisu dai nama ta kadau ba habaro kine kilai tili kikot ki ba ula tho u Yohanes u kranshai chapang ka jing yo majung u ha ka jing lenti bad u Jisu ha kana ka step ngokwa ban plujung mod bat pi arnalai teli ki banta jong ka jing im jong u Yohanes bakhoj ka benengkong ngitip ba u Yohanes bakhoj u dei u wei na ki khat arngot apostol jong Jisu u ba itam kumahaka pareng ki angma beloved disciple of Jesus u apostol ba itam jong u Jisu omdei ba Jisu ije ki wei henrei u Jisu udan ka jing bakarpang ya Yohanes bakhoj ba Yohanes bakhoj ru udan kata ka jing ka bakarpang ya u Jisu ngiyoi bahagas ni kawai jing khadu hakato kamit
habau Jisu useng ubu ya ka sakramen jong ka Eucharist. But kumju habau sait ya kejat jong ki apostol. U Jisu ukren sepang uwei napi unshet kela yanga. Baro ki apostol kim semnud ban keli kim semnud ban kran hakmado Jisu namar kidon ka jeng artatin halade yola sedei manga Henry Yohanes bakoj ukeli hau Jisu usania komong gospel mo usania hau Jisu badukuli dei mano ku kenrat hato dei mangane dei kiwene unod ban keli ya gane ka jing keli namar ba udon kata ka jing ej bakerpang ya u Jisu badu Jisu ui kerpang yu dei nama ta kadau udon kata ka jing silur udon kata ka jing siania ban keli ha u Jisu manga mapiru ko hanmen ko para kane ka jing long jong Yohanes bakoj kahikay nga epi bangi dei banan kata ka jing ej bakerpang ya u Jisu ngiti bau Jisu ula ej yang kerpang dai nama takadaw ulat hau yanga badyapi hakadur kejenguhi badul ayanga yapi kajeng im Kristen dai nama kajeng im bekerpang kejengu yanga yapi bangi layo kat kine kijing don kijeng em hakajeng im kajeng pi dai nama takadaw u Yohanes u khot kerpang u wer kerpang yanga yapi bangi ngi habadan kata kajeng i kajeng syania basisya ha u Jisu nang tapat kabaar ngiyo iba habau Jisu ula syakem ula syak gitu gejeng syak sitom syak sempat syak pendeng dau syak hakli ukid ya gading pena hadu bapoy salum kalbari baro ki apostol jong Jisu baro gitu ginong bud jong Jisu ki i yau Jisu bat ki phat yap banri halade namar ka jingting jong ki yola se kiru kin sa syakem syapan syutam o syapan ya kumo Jisu hanreng yo i tang u Yohanes bakoj ubadan rengkat nadu ka kelimat bal syakem hadu bau yap halor gading pena lada mangama piru ko halmen ko para lada ngidon sisha kata ka jing ij ka jing syania ka jing IT yala de how Jisu kumbadon u Yohanes bakoj ngiru ngin sala ban IT telitelan hau Jisu u Yohanes u khod yang ai piro ko men ko para walada kajing im junga bat jung pi kalong kumno ru lada kadon ha kajing kajing sitom na kajing kemen kajing suk jing kerdo lada ngadon lada wat kiwe ki set kelai nga wala kiwe ki dia nga walada kiwe ki set kelai ka balang kajungi walada kiwe ki wan pen sitom yangi Henry ladang idon sisha kata kajing ej kajing syania kajing IT yala de hau Jisu klempep ngin la ban ene Yohanes bakoj u khod wer yang ai pisa jisin bangi ngin long kumau bangin don rengkat baru Jisu ha kejat kading pena bangin don rengkat baru Jisu walada ngidon kajing syasitom ru ngin don rengkat baru Jisu ngin nom di ngin nom syat kela ngin nom padri nau Jisu namaru Jisu ubala khod yangi ubala ayengi ki baro ngin hab bandon rengkat badu kabalai pat ngiyoi ba hakjat gading pena u Yohanes u kloi bansim ya kamaria kum kakmi jong u Jisu upan khamti yala kakmi ha gejeng sumasokher jong Yohanes bokoj par Yohanes bokoj da gejeng kloi jong u kloi ban pediang ya kamaria kum kakmi bat u yalam ya kamaria haying lajong ban pelong ya kakum kakmi yang hiru la khot sajisin belong kum Yohanes om dei ba kamaria kanwan haying junga jung pi bansa hanrei kino ki breu ki ba ngiya kendu ha ga jung em ga junga ga jung pi kino ki breu ki ba u blei u pha ha ga jung em ga junga jung pi ngin pediang yaki kumau Yohanes su pediang ya kamaria haying jungu kumau kemi jungu ngiru ngin pediang iwe ngiru ngin pediang ya kino ki breu ki ba ngi kendu ha ga jung em ga junga ga jung pi ha ga jaka bangin pe po yaki ha jaka bangin keren ben yaki ha jaka bangin kentaj yaki bangin o mangami tu yapi ngam tre ban pediang yapi nai wan ha ga jung em ga junga hanrei Yohanes
bakhuj hakan step uhika yang ay pi bangin pediang yaki haka jing em ka jung haka jung pi bangin sumare ki bangin yarabe ki bangin kristyane ki but bangin ay la ka jung em na ka banta ka jung ki kabasaw pat Yohanes haba ulabud yaw Jisu ulatho ya ka gospel ulatho ya gitu kesithi kebangi pule haka krian ka jong boleh man kasngi but ulatho ru ya ka to ka kitab jing penpau manga mapiru ko hanmen ko para ngi ha bantho ya ka krian ka jong boleh ha langba ka jing em ka jong ha ka jong pi ha wala dangim la bantho kot kumbala tho Yohanes bakhut Hanroi da gajing im babha junga ba jungpi da gajing im jonga jing it junga ga jungpi da gajing im jonga jing shania ga junga ga jungpi iwe ban hoblay trakan rat ni ha ban tho ya ta gospel jong Jisu ban tho ya ga gospel jong Jisu lengba gajing im babha jungi lengba gajing ya it ga jungi lengba gajing ya map ga jungi lengba gajing ya trelang ga jungi lengba gajing ya su lang ga jungi ni haban tho ya ga gospel kumba tho Yohanes Yohanes ulapan pau bau Jisu uim ha ga jing im ga jing lengba ga gospel lengba ga jing im ba ha ga jing mangiru to ai ba ki pai ki ba ya shong ya sa ha ga ne ga than ga jing ha ga ne ga ri ga rat ga jing kin yo mat ba u Jisu uim ha ga jing im ga jing pi to ai ba ga jing im jung ga jing pi hi kan long kata ga gospel kan long kata ga sithi kan long kata ga kitab jing penpau ga jing penpau jong blay trakan rat ba ki we anda ki lo i ta ga gospel ka banganga tho ba pi tho ha ga jing im ga jing pi we pai we ki we kin priang yo Jisu ki we ki wan ban rung ha ka yin ka sem jong Jisu teman ta ka step ko han men ko para ngin ya duai ngin IT la de khnang ba mangi we pe we ngin la ban but ya kanuksa babha jong Yohanes Baptist but kumchu Yohanes Baptist un krisyan yangi un ai boringi un hikai yangi sisu bangin long kumau unong but ba e shisha ba temen sim yaw Jisu ani ro yaw Jisu Christ